Ini Robin sungguh mana kapur yang sakramen pitam berduaan bergolong belai kau burong haupa berhukun hamasim berkui kumbang kalong haupa meningkong kuncu mencau barabor jenam lai jenam amin. Ini Robin sungguh mana kapur yang sakramen pitam berduaan bergolong belai kau burong haupa berhukun hamasim berkui kumbang kalong haupa meningkong kuncu mencau barabor jenam lai jenam amin. Dan ya Rabbi sungguh mana kapur ya sakramen pitam berduaan berbalong belai kau buram haupa berhukun hamasim berkui kumbang kalong haupa meningkong kunci mentau barabor jenam lai jenam amin. Ngimene eme ku Jisu pengi sungguh eme ku try ku belai jongi ku dong penim jongi dei mame ubala penim yangi dei mame wala wanra hangi ya ka jing sup dei mame ujing start dei mame batip ya ke jengmut jong belai ringkat bat umen sim bukoi baru belai upa milong tang wei hu belai nyaro kami sungu yame bakrau kalong kanam keteng jume bahag keteng jume baro ikosi kindem tu bahag keteng jume iksuit baro kin petkra bahag keteng jume baro kibahabening behakindeu kindem tu umba ni layo jikai nomba jeng ketin ke jong blai ni wan akmat jong me daga jingai nomar melong blai jong Tuhan men kepara ni songo yau blai ingin aingo yau ban ingin sa skor yakat keba mau Ukraine yakat keba mau UPNI ya kalenti pangide benyai tengin yai nang ba min om jentut umba ila syashkor ka kitab jong Hosea tolong ban riu menem step ila syashkor baik itu kiba buat ya kalenti jong try in om jentut kiba jeng buram yau blai bat kiba kongu ya ki hukum bat kiba buat ya kalenti bat ya kerkom im kiba ublai pula tha engi bangin le para beriu bangin pendap ya kejutang kebangi laklei ublei lengbajeng baptisma lengbajeng sakramen bangi la pediang hakajing im kejengi buat hamta me sakramen jong kejinget de lengbajeng kita kejing bat jutang ladangi bat badingi rakhe hok utrai ublei utsasa skor ya kejing kerpat jengi ublai umju ino bat umju khabrib yaki khmat ane uset yaki skor yaki tu kibayai wat berbor ya habangi wat ya ni hab banle yakat keba ulap tha bantip ya ublai kemut bantip ya kiriti ain yaki ain jeng pada kebak to dan men kepara mentangi don hagane ka ayom len ka ayom hakaba ni iwei pa iwei ha kena kebalang ikon ki jong Chris Barok mentah ni puson yala ka jong kamen sim ni puson yala ka jong ka jing im la hatu hakano kadur ngalajeng ai na ublai hatu lada mentah ngasuk ngakemen hatu dei kabor jonga banglala ban le yaki kam kiba hakab bamanta ngayo jing su jing kemen ne hatu dei ublei ubala ai ubala kerkui yangi ne hatu ingla aban ong dene ngis ngau knyum halaka donut kitu kibriu kiba im ke jing im ka bom koi ke bokpok kiba mjuti blei kiba mjuken maus ngi blei sing try ki ikam ibha penban maki ban yanga lese pi knyum halade maroi marwe kumta andre ublei
yakum kita kalenti jongki kalong ke batersiang bat kalong ke balengkot bat hoi ni barokat ilong tangkum kal air kanre kal air kalong bakhamsted na kabantakum kita dengan kepara ni kuson ke nyeladeru ha kane kanok kaisni kanta ka bangi kan mau berbor ya ke jing sya sitom jung Chris la ka bantai jui ne ukun jung blei lawan krung ha ke jing long dok ke jungi ban simno ya ka pop lene ya ka raibi ke ba lawan hiar nadu adam ni sya skor menta ya ka tin ke jung blei na kitab Isaya long san putra Riu haduk khatam agane ka sing sajan ane ka jing duai jongi jing snei jing play shua bangin pan ka jing snei jung play jung kimeyet yala ka jong kamen sim ringkat berkaktin ke jung play Yesaya san putra Riu haduk khatar ni syam kumne hato omdei penban ke bakum kane ka jing sya jing it ke bangamon ban lau no yaki kenjeri bom hok ban light no yaki sai kum lengkor ban ai light lut yaki besya ban beng bat ban kedia yaki lengkor barok hato kam dei da ka ba ai jin bam lem yau batngan da ka ba yalam ya urai tong ba klem yeng she yeng la jong da ka ba penkup yau breu ba pio I ba uleng khoi bat klem dalek kiar nau parajai te hangta kajing sai jong pi kan sap halang kumbadang step rengam bat kajen mong jong pi kan sakot khala khala ka hok jong pi kan yat hakmat panadin nadin kan but ka buram utrai kumta hakot utrai un sajubang haperta pat un sathe ngadon hangne lada phim le bom hok shu phim kenok sniu shu pat phim telah sang shu lada pi ai pahu kabam kadi yau batngan pat phi pen aram ya ubasyam lanon hangta phin saphalang kum ka jing sai ha ka jing tum pat ka jing yongit jong phi kan sakala kum ka por siteng singi utrai un yalam nya phi barabor pat un penhun ya ki jing angnut jong phi da ki ki papha un pen klan ya ki eng jong phi pat phin salong kum ka kper bala ai kum ka poliu ka bom judu phin satei biang ya ki jing jot ki ba nadu men barim phin satei halor ka nong rim ki ba labun pateng en khot ya phi unong maramot kenro unong pen bhai jing jot kan men kepara kene ka tin ka jong blei ka kran sai hangi iwei pe iwei shua bangin pan jing isnei ha ka panta ayu ha ka jing jongi don kam ban pan jing isnei ha bangi puson yala ka jong ka jing im teng teng ni sem bakine ki ba ublei ulakren hangi lengba prophet Isaya kaya dei bat ngi de na kene ka daw ngimyo jing kerku de na kene ka daw ba ngi don ki jing pang ki jing sitom de na kene ka daw ba ki don ki jing pat ying ki jing pat sem ke don ki jing sneu ha ka imlang ka salang to kon men ko para hakmat jong Jisu ngin rai menta bat ngin kut jengmon ba ngin lei phai no show try bat ngin ko ngu ya kan tin ke jong try ke bekren ha kan kan no phai singi na prophet Isaiah san pu pran riu hadu khadan ba nadu menta ba ngin penlong ya ka jing sya jing it ka pajanai ke mo try kwa da ka ba ni lau no ya ki kenjri bom hok ban light no ya ki sai khum lengkor ban ai light lut ya ki ba sya ban ben bat ban kedia e lengkor baro nang ta ngin ai bam lem ya ubatngan ta ka ba yalam ya urai tong ba klem yeng sa yeng la chong ta ka ba penkup ya ubreu ba phiu ba uleng khoi klem da kiaru na uparajat
paradok parasnam ukur ujat larangi le kumta kajing syai jongi kan saphalang kumbadang setiap peringap pat kajing mong jongi hakat unut hakamet kapat kan sakot khala ni berkhaj ni kwa bahai ya kajing kot jingkia Henry ngim jupoi perkhat ke ki kendon ki ba ni de ban le khnang bang dup yo ya kajing kot jingkia komen ko para kini kendon ha kalenong san phupra jong isaya kan ki pen lenti yangi kumno ban long bat ban yo ya kajing kot jingkia nang ta wong susu ka hok jong phi kan nya khmat pat nadin kan but ka burong utrai kumta hakot utrai un sajuba kano kajing sutunat komen ko para bahabangi khot ublei usngap bat uong ngadon hangne kane keba ngi iwe pa iwe wangi duai hau blei ngi sngo kwa banyo sngo bo blei uong ngadon hangne hakane ko por ru komen ko para jisu uong hi henrei kaskor jungi kamyo sngo nama kelas set kelut ha usaitan ha upoman berhabun ki dan mereka kata ujisu uong hangi mata ngadon hangne wat khuslai pi namar ngadon wat ju ting jisu man kapor uong wat siap ting dei manga wat hakane kapor dei ujisu ken uni ujisu uba nadu ki arajar snem mensua nadu pasdang jo kaperthei uladon ringkar burublei apala thau ye kaperthei de uni ujisu udon ringkar padni how let's say adon sakiwe pat kirkom im jongi ki bakhanglat engi ban yo sngew ka sur jong jisu yo sukren jong u ene jing yo I ya u let's say kumba ngipule na kitab umalaki long ko baar sipau aduk khatnyo uong hato ngi baro ngim don uwei ukpa hato umde uwei blei bala thau yangi te balai para mangi ngim ju yapat juban dakapapen ken yakajutang ki pa temen jungi wujuda ulatam sneng bat ulale ki kampok rati ha Israel bat ha Jerusalem wujuda ulale sang yakajaka kantang jong utrai kata kajaka bau I bat ulaya poika bat ka khun ublei nongwei to utrai un bekrat na ki yeng kisem u Jacob ya ubreu ubakubune la usochno ne utrairi wat la uwanra jenturwa ha utrai ki pai sakaneru phile Pisop ya keduan jong trai deki umat da kajing yam per kajing ut namarba nyokor syu ya kajing turwa jong pi ne priang syu ya ka nakakti jong pi pikili balai kumne namar trai ulong usaki ya kajutang pedeng jong pi berkat tengah trai jong pi ya ka ba pi la I no wat la kalong kalok berkat tengah jong pi da kajutang hato blai siam la penlong ya pi kawai met bat men se bat ukwa ayu laitang ki khon ki ti ki bari blai kumta to pikir ya ka jing im ke badai ke jong pi hi bat wat julendet ya ka tengah ke banadu mendang samla nabanga isi ya ka jing pelat tengah uong utrai ublai ki Israel bat yau breu batablut ya ka da kajing le ben le kho utrai uong kumta to sumar sukher yala ka mensim bat wat shet kelayaka ai konmen ko para kum kane ka ktien ke jong blei kano sin ngala shet kela kiba la shong kurim kano ki shet kela mar kiliang ya kata ka jutang bat ngi barakhat nginde ki balai tek jutang badu blei kano sin ngila syat kela hajika bangin mane pat ngi ko ngu hok tang ya utanga jungi ublei jungi namar mangi barok ngilong
ki tengah jung ublei mar ublei mengi shem ha ki santil ki kitab ha ki kitab Pentateuchus ublei ukam yangi pangidei ki jong u kajing kam jung ublei long tik kuma kam kurim hapedeng ki shikurim te ngi pade ru light nakaba ngi yaj palat naka tengah ne na utengah kiwipat kipa yaj palat let's say ngi let cha kiwipat ki jaj belai dei naka daw bangi sa sitom ngi sa jenjar mar kiwipat ki belai kina le ayu ka belai spa kan le ayu yangi ka belai nam kan la ban le ayu yangi ka belai jong ka jing start ka la ban le ayu yangi kam la ban le e rum light tang ublei wadan bor baro te ko han men ko para hakane kano phais ngi ka por bai jing kanta jing snei jung play tegen phai ken nadu ka met sim nadu ka donot nadu ka jing mut nadu ka bor jengi tegen ej no tang yo blay marwei ba ngin penlong tang uwei ublei pat uwei ukurim uwei utenga jengi pat enom dan su lano ru pat kumta haba ngi pertai sha ublei ngin saya sngau ken ya kata kesur ke pa uong ngadon hangni tekon men ko para ublei ulong ubayai ap ublei ubadap da ke jing snei ublei ubayai ma ngin phai sha u bat ngin kerpat kerpan hakmat jung u long ba ke kapan singat jong ke jing snei jung blei ke ba don ru ya ka bor phla ban penkoj ban weng no ye jing sha te sha khum jong suj upaman ngin IT ya ke jing pang jing sitam baro ma phi ki ba simanta ka kapor ki ba don jing pang jing sitam hakano kano ka bantai jong kamen kamen sim ka ke jing adei shikurim ne phi ang not ban don no ke jing kalak pamut ki men ki para ki mi ki pa ki khun ki ti ne nakabanta kano kano jing tumu phi don bu da ke jing tumu na do ka don hakane kapor ublei aba yu i ya phi pa phi da bu jing mot da sisa ya u un sa ngap ya ke jing tuai jong phi ha kerteng pa bedu khun bedu men sem ba koi amen ko pa jungi ba ha beneng ka long koi kerteng jungi kan wan ke ma jume kan long ko wan jume ha kundu ba beneng tuai ngi menta jing bam jungi ke pahala ke singi patuma bingi ya kering kang jungi kumbangi ru imam ya kibales niu yangi berwadiala mengi syaga jing pensoy nrei tupulai jingi naga bosniu amen hublei ko maria kepadam da jing ai try to mat pan kerku ya pan pedengi kente pala kerku ya so ka ko jong pa jisu ko maria ko ko kemi jong play to wine ko bentai jingi kinong pom mentam ka bor kinyap jingi amen ngai hau le pa don bor baro unong tau ka beneng ka kendel pat ha Yesus Kristus pun mambarwe jung try jung yang walaupun hawan sem bokoi yang walakan ka Maria Tesiti yang wala sya leben hapo Pontius Pilatus lasana penaya u wala ya pala depu ula yar syaki bayam agasngi ka balai mami pat na ki bayam ulai kiu syafneng ulai syang syakaman play upap dan bor baro nata wan pat ban bisyari ki ba im pada ki bayam ngangai haman sim bakoi haga balang katolik bakoi haga jinga selok kiri ukoi haga jing mam ya ki pom haga jing mi pat kado bar haga jing im pom cukut amen ko pa pom cukut ngaterwa hame ya kamet berkesnam kamen sim bacing long blay jong kuan bi jume who try to tram jungi Yesus Kristus pan pen bian bagi po jungi bacong bertei barok kowe namar ke jing sa sitong ko dit sat jong u dois ne ni batiang bertei barok kowe namar ke jing sa sitong ko dit sat jong u dois ne ni batiang bertei barok kowe namar ke jing sa sitong ko dit sat jong u dois ne ni batiang bertei barok kowe
Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u Namar ke jing sha sitong ko dit sa jong u ko pa bam jikut aturwa me ya kamet berkasnam kamet sim bacing long lay jung kun be ja chome utrai kendrat chingi Jesus Christ pan pin biang kapanta ki pok chingi bacang seperti barok kowe to isne yangi badega pertei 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 barok kowe ngaturwa ame ya kamet berkasnam kamen sim bacing long play jung kun be jume utrai kendra jungi Jesus Christ pan pin biang na kabanta ki pok jungi bacang seperti barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Namar ke jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pertei barok kowe Ukpa pamchukut ngaturwa ame ya kamet berkasnam kamen sim bacing long play jung kun be jume utrai kendra jungi Jesus Christ pan pin biang na kabanta ki pok jungi bacang seperti barok kowe Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badega pang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Namar ka jing sha shidong bakor dit sa jong u to isne yangi badagi bapang ki basitong Kapawam chukut ngaturwa ame ya kamet berkasnam kamet sim bacing long play jung kun be jume utrai kendra jungi Jesus Christ pan pin biang na kabanta ki pok jungi bacang kepercayai barok kowe
Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Nama ke jing sa sitong bakodit sa jong u Tuisne yangi padya kibabang kibashitong. Kublai bakoi kublai badon por kublai ba injinom Tuisne yangi badeka percaya barakoi Kublai bakoi kublai badon por kublai ba injinom Tuisne yangi badeka percaya barakoi Kublai bakoi kublai badon por kublai ba injinom Tuisne yangi badeka percaya barakoi Kali tani jong ke jing isne jong play Koi jing isne jing play ke pakersoi na kasedemu kepa bom jukut Toi isne yangi badai ka percaya barok kowe Koi jing isne jing play ka buram bakrau tam Nyaro ya ke jing krau jong me Ni jubab ngasanya ame Koi jing isne jing play ke jing maya bom la syampang Ngasanya ame Koi jing isne jing play ka umpoliu pakersoi na ke jing maya jong ke trinity bakoi Ngasanya ame Koi jing isne jing play ke ba omla ban syampang de ki breu ne da ki angel Ngasanya ame Koi jing isne jing play ke ba omla ban syampang de ki breu ne da ki angel Ngasanya ame Koi jing isne jing play ba mi ke jing im bat ke jing kemen Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ke ba kam korban ya ka beneng Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka telong ki kam pla bat ki jing pla baro Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ke ba kan thup ya ka pertei baro ka wei Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba wan hiar sya ka pertei ha ka dur ka tin balawan longdo Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba mi na ka tin mong ka donut Jisu Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba don ha po ka donut Jisu ba dap jing isne kam tam ya ki nang pop Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba don ha ka Eucharis ba koi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ha ka baseng ya ka balang ba koi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ha ka baptisma ba koi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba pen man hok yangi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba senran ya ka jing im jongi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba kedup yangi kam tam hatmir ka jing ya Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba ai yangi ka jing im ba ne junom Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba don ringkat bat ngi aman ki benta ka jing im jongi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ba ya da yangi na ka ding dujo Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka atiar ka jing kela ka pamut ki nang pop ba e donut Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka jing lengo ki angel bat ka jing bom siam phang ki riu khoi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka jing bom la siam phang ya ka jing maya ublay Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka ba sei yangi na ki jing jenjar baro Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka tlong ka jing sup bat ka jing kemen jongi Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka ba khot yangi na ka jing suda sya ka jing im ba shisha Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka ba kan thup ya baro ki mati jong u Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka pan sngiat jong baro ki jin thau blay Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ha ka ba baro ngi yo jing isne Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka jing tengen ba thiang ya kitu ki baleng amen sim Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka jing kermen kitu ki badu jing kermen Ngasanya ame. Koi jing isne jing play ka jing jathai kitu ki ba shem jenjar Ngasanya ame.
Amen. Ko jing isnei jing blai ko jing pelait na ki kelam. Nashania Amen. Ko senamat ke batuit na kernut jong Jisu balong ke temei ke jing snei yangi ngashania amen. Ko senamat ke batuit na kernut jong Jisu balong ke temei ke jing snei yangi ngashania amen. Ko senamat ke batuit na kernut Jisu balong ke temei ke jing snei yangi ngashania amen. Putra Yesus Kristus ko jing isnei jing blai ni shania da shisha hame martang mame ubala ban le ya ka jing im ke jongi de tang mame utrai jong ke jing im jongi hame ni ai tilot yarade hakane ka klimat kene kede kapor berkenta jong ke jing le kam phla jong me kibreu ki bai shania ha ka snam bakodor tam jong me ki yo jing lai loi om don kono kawe pat ke bor ha ke perthei ke ba yakot bor namar mame melong play oi ke snam ke ba mela play ke de ke snam jong breu tamba ke de ke snam ke bala khoi bala pen khoi ta ke snam jong khun lang brat ya ki pop jong ke perthei melakit no ya ki pop ki jangi ko Jisu ni songo yame wat haba mekit ya ki pop ka modro ba mekit ya ki jingpang ki jing sitom ki jing jenjang temar kata ku Jisu isnei ya kini ki khun ki jongme ki ba simanta hakane kanta jong ki jing isnei ba phla ki jongme ya ki jing ko jing khia hakamen sem ne hakamen ai kerteng jongme ngaku mi baro ki jingpang ki jing sitom ki ba maki ki don hakamet ki jongki hakane kapor ka bor jong ka ting phna ka snam ko jong trai jong Yesus Kristus nga belut ya bar khoi ki jing pang budon hakamet jong kini ki khun ki jong blai ya baro ya ki jing sitom ha ki jing mut jing perkhat ki jing sngosi ki jing sngo diau kin pet se chingai ba bakin wan da ka jing tingen ber ki jing sup jing singan jong ublai langba umen sem bkhoi ubaya don ha ki jaka baro nga hukum hakerteng jung Jisu kepadon portam ya ki bapang ulcer ki bapang snam ki bapang hakithit ki badon varicose veins ki badon ke jingpang ring ki jingpang ha ke jabing ki jingpang sini ki jingpang pipi ki jingpang ki ba bampong ki jingpang ki wipat ki jingpang ki ba te mrau yaki bakin hab bandi dawai lenter ka dawai ke bak krautam wat ke badon portam ditang mamehi temar kata kerteng jume ku Jisu nga belut yakini barakhoi kumba mela ai bor ki sendram niru da ka bor bala penset hangi da ka tin ka jongmehi hukum kini ki jingpang kini ki jinge ki jingsi jingsi diau jong kini ki khon ki jongme bakin pet si jingai ba ka bor jong syaitan bakin pet si jingai ba nang pa ka snam ko tam jong me mela play na ka bentai jongi pada ka ding jong men sem ko kan thang lut ye ni ki jing paman bar khoi ki badon na ka perthei haleluya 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Ye roy mi Jesu, Yesu goya me Jesu, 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 Jesu. Ye ke jing ai sa skor ke jong me Jesu yang ni song goya me ke Jesu, Jesu ni song goya me ba mi ai pen koi perbor yang ni. Kamar bangi sania tang kami perbor. Kumakan thei kepala sitom jing mi snam khat arsnem kalangit patang suktai kerming jan jong me kalakoi de mangiru akan kapor nyai ti gini ki kun ki jong me ba makiru akan kapor da gani ka tin kepadon bor ke jong me ba habangi dwai ikerpar kerpana kemar ke jong me bisa skor ini ba habangi kuma kerteng ke jong me barakat en sa jalong barakat en sa urlong nadong sadong o Jesu is IT gini kun jong me
Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Shifti purai ki Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesu Messiah, hallelujah, Yeshua, hallelujah, Yesu, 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 hallelujah, hallelujah. Yesu, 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 hallelujah, hallelujah. Shifti purai ki baroshrenian barokai ki deformities badana kamatchuki benkuine deki ki Jesu dekas nama krotam jome nishania hame pura ya itinut hame pura ya barokai ki kun ki jome agane ka klimat ki basi mentah agane ka kenta jong jing jing slay play jome ka bakrotam. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu emi ke Jesu, Yesu emi ke Jesu. We bless you bun ke Jesu, we bless you bun ke Jesu. Kaburam hau pa berhau kun berhaman sim berkoi kumba kalalong haba menikong kumju mentabat para bor jenom la jenom amen. Kaburam hau pa berhau kun berhaman sim berkoi kumba kalalong haba menikong kumju mentabat para bor jenom la jenom amen. Kaburam hau pa berhau kun berhaman sim berkoi kumba kalalong haba menikong kumju mentabat para bor jenom la jenom amen. Agabakun noi jong kene gijing duai kerpat jing senai melai sak skor ngi ku Jesu kerpu yangi iwai pai wai melong ublei jongi menam ino yangi sisin pat ngi pentikna halade ba ngi dei ban senia tang hame to ai boringi aba ngi tlot jinge kersan boringi aba ngi snaudu jing kermen kum kibriu bunsin terasa terlepelat kijing kijing im jengi ni ngim isu ya me mar laka dumlut me melong ujing sai jengi tuan phalang de kijing sai jong me ha kijing im jengi pat kumta in se yo I ya me mar khmat pat ngi se yo sneu ru ya me ta kijing sawa jong kesur ki jong me Pamen ke para pendem meladi bu Jesu kerku yang ia akan ekapor kerpat yo blay wan kerku yang ni apa insa pen kuno yang ni jing duai ki ban kot jengi akan ekano paisi kerku yang ni kerku trai kerku yang ni kerku trai kerku yang ni kerku trai Kerku yangi kerku trai Simti yangi simti trai Simti yangi simti trai Simti yangi simti trai Simti yangi simti try. And your royal try Jesus Christ, Jenam, Amen.